Katba ki pajba kila nang yai ap da kabashit hem ban nek kemen hakata masa nyang taser kaban salong sien Hariboy district nakaliang kinong peniat ki bakuntup ya Hariboy district Environmental Development Forum bat kasaidan Socio Cultural Club kila nang penkrek secaj ban pelong ya kane kata masa kaba ipu iping bat kaba pensak jengken mau ya ru ya ki pajba ki ban wani sementa hakane kata masa kaban ne ars ngi lenter kata hakashpo tarik bat kadwe tarik mentau benai hayo sir saiden kinong peniat jogane kata masa kila penbenaru ya ka program hakashpo tarik kinlong kumne ka jungle camping ka night adventure karaoke night ka bonfire lembat kuwi ki program katba hakakadwe tarik pat ki program kinlong kum ka jingpli ya kane kata masa harangkat ki program ki bakuntup ya ka fishing competition ka entertainment program cultural program folk song fancy show kumjuru da ka DJ evening ban penkrek penkrum nak menta ka festival jong ka nyang taser ka banlong ha ka shipho bat kharwei tarik ka jing penkrek la ya sha bat ki ten su ngilai oban penpoi nom taksi bat la shai ngini oban bu no iki ten ban penbit penbiang bat ka stage su la shai kin dep no te ngangej ba ki pai ba kin sayawan ba te kasi ha ka kharwei tarik bat khamta ma ka shipho tarik ki tug bon sa te ka jing karpat ka long ya ki paiba ba pinwan wan lek men namar ba kade ka tamasa ka bagi lapan krek kerpang don jing siu ba pinwan ban rung ha ka khatwei tarik pinwan ban man ye ki jing bam tanrai ha te gasngi kan long ka jing sutanat kum ki nong song kham tam pa dong Hariboy bat ki badan shabar jong ka district ke jongi kani invite na kaliang ka Hariboy tourism development ke jongi ba pin ye poi ha te gasngi mani I men sem dem yingi ki ila invite tu ki nong mi khmat ki badon po ka Hariboy district ke jungi be ki nong ki special guest kumjuru nakalian jungi ila invite ya I chief guest I ba medba lengdo ku wade tourism minister jungi ban ngej ba te kasi ka long kasi ba ipu ipi ka be dei ba ki surok kalenti ka singkien te ngilaya panbha nakaliang kinosna surok kila panbha ngej ba ki kalirit ru kila banwan kamdon jingthot dan poi hadu ka jaka ban pelong ya te ka program